according to an ancient proverb. Rhythm is the basis of all life. The three forces of creation, preservation, and destruction have a whirling dynamic interaction. The power of three. At a time when most parts of the world were enjoying financial inclusion, rural India was still struggling to access basic banking services. But who knew the 28th August 2014 would mark a new dawn in the history of Indian banking with the launch of the Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana scheme. And so, the full force of the power of three unfolded seamlessly as we saw how the Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana fulfilled the rhythms of creation, preservation, and destruction. It smoothly created savings bank accounts for innumerable Indians who were once alien to the very concept of banking. It created the potential of making every Indian citizen a bank account holder and went beyond by opening the doors to added banking benefits like loan, credit, and insurance for the economically weaker sections of society. Ka Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana lane ka PMJDY ka dei ka sienjam treikam ka ri ne ka National Mission na ka bynta ban pynthikna ba baroh ki nongshong shnong ki lah ban biang ha ka liang ka pisa pilain lyngba ki jingshakri bapher bapher kum ki bank, ha kaba ki lah ban kynshew pisa ban ïoh ïa ki jingmyntoi na ka sorkar, ha kaba yn phah ïa ka pisa ha ki account jong ki, ban ïoh ram, insurance bad bai bam tymmen. Ïa ka PMJDY la sdang ha ka 28 tarik u Nailar 2014 bad la buh ba ka jingtreikam jong ka kan long na ka bynta 4 snem. Hynrei yn leh ïa kane ka jingtreikam ha ki ar bynta. इस प्रधानमंत्री जन धन योजना के माध्यम से हम देश के गरीब से गरीब लोगों को बैंक अकाउंट की सुविधा से जोड़ना चाहते हैं। आज करोड़ों करोड़ों परिवार हैं जिसके पास मोबाइल फोन तो है, लेकिन बैंक अकाउंट नहीं है। ये स्थिति हमें बदलनी है। देश की आर्थिक संसाधन गरीब के काम आए, इसकी शुरुआत यहीं से होती है। यही तो है जो खिड़की खोलता है। Ka jingthmu jong kane ka sienjam treikam ka long ba baroh ki longïing ha ka ri kin don lehse kawei ka bank account, ha kaba ki lah ban kynshew pisa, ki lah ban ïoh ram, insurance bad bai bam tymmen. मैं ये मानता हूं कि जब कोई व्यक्ति बैंक में खाता खोलता है, तो अर्थव्यवस्था की जो मुख्य धारा है, उस धारा से जुड़ने का उसका एक पहला कदम बन जाता है। आज जो 1.5 करोड़ परिवार या व्यक्ति जो भी जुड़े हैं, वे अर्थव्यवस्था की मुख्य धारा में अपना पहला कदम रख रहे हैं। ये अपने आप में देश की आर्थिक व्यवस्था को गति देने के लिए एक महत्वपूर्ण सफलता है। आजादी के इतने साल के बाद और जो देश गरीबी के खिलाफ लड़ाई लड़ रहा है, और गरीबी के खिलाफ लड़ाई लड़ने में अर्थव्यवस्था सबसे महत्वपूर्ण इकाई होती है, अगर उससे वो अछूत रह जाए, मुझे कभी शब्द प्रयोग करना मगा अच्छा तो नहीं, लेकिन मन करता है कि मैं कहूं, ये फाइनेंशियल अनटचेबिलिटी देश के 40% लोग जो भारत की अर्थव्यवस्था के हकदार नहीं बन पाते, उसके लाभार्थी नहीं बन पाते, तो हम फिर गरीबी को हटाने के काम में सफल कैसे हो सकते हैं? और इसलिए हमारा मकसद है, अगर महात्मा गांधी ने सामाजिक छुआछूत को मिटाने का प्रयास किया, तो गरीबी से मुक्ति पानी है, तो हमें फाइनेंशियल अनटचेबिलिटी से भी मुक्ति पानी होगी। हर व्यक्ति को फाइनेंशियल व्यवस्था से जोड़ना होगा। और उसी के तहत इस अभियान को पूरी ताकत के साथ उठाया है। आज भी गांव, गरीब परिवारों में जब जाते हैं तो देखते हैं कि माताएं, बहनें बहुत मेहनत करके पैसे बचाती हैं, लेकिन उसको हर बार परेशानी रहती है। अगर पति को बुरी आदतें लगी है, व्यसन की आदत लग गई है, तो उस महिला को चिंता रहती है कि शाम को पैसे कहाँ छुपाए, कहाँ रखे, बिस्तर के नीचे रखे, तो वो ढूंढ के निकाल करके भाग जाता है लेकर के। उसको नशे की आदत लगी है। जब खाता खुल जाएगा, उन महिलाओं को कितना आशीर्वाद मिलेगा हम लोगों को। और इसलिए बैंकिंग सेक्टर के जिन महानुभावों ने इस काम को किया है, आपने 20 साल नौकरी की होगी, 25 साल नौकरी की होगी, आपने बड़े-बड़े मल्टी मिलियनर्स के खाते खोले होंगे, उनको पैसे दिए होंगे, लेकिन शायद आशीर्वाद पाने की घटना आज हुई है कि जब वो महिला खाता खोलेगी, आपको आशीर्वाद देगी और आपके जीवन में सफलता प्राप्त होगी। ये छोटा काम नहीं किया है आप लोगों ने। एक ऐसा काम किया है कि जिससे लाखों लाखों गरीब माताओं के आपको आशीर्वाद मिलने वाले हैं। आप कल्पना करें, ये कैसी व्यवस्था हमने विकसित की है। मैं किसी पर दोष नहीं देता हूं, मैं आत्मचिंतन कर रहा हूं। हमने कैसी व्यवस्था विकसित की है कि इस देश का अमीर व्यक्ति कम से कम ब्याज से धन पा सकता है। बैंक उसके दुकान, बिजनेस हाउस पर जाकर के कतार लगा करके खड़ी होती है कि आप हमारे साथ बिजनेस कीजिए। बिजनेस के लिए आवश्यक होगा, वो कोई गलत करते हैं ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, लेकिन वो स्थिति है। और जो गरीब है, जिसको कम से कम ब्याज से पैसा मिलना चाहिए, वो अमीर से पांच गुना ज्यादा ब्याज से पैसे लेता है, वो साहूकार से पैसे लेता है। और उसके कारण उसका शोषण भी होता है, एक्सप्लॉयटेशन होता है। हर प्रकार से उसके जीवन में संकट पैदा होने का वो कारण की शुरुआत हो जाती है। एक बार साहूकार से पैसे लिए, कभी उस चुंगल से वो मुक्त नहीं हो पा रहा है और कर्ज में डूबा हुआ व्यक्ति आत्महत्या की ओर चला जाता है, परिवार तबाह हो जाता है। क्या इस देश की इतनी बड़ी बैंकिंग व्यवस्था, इतनी बड़ी फाइनेंशियल सिस्टम, उसका दायित्व नहीं है इस विष चक्र से गरीबों को मुक्ति दिलाए? आज गरीबों को विष चक्र से मुक्ति की आजादी का पर्व मैं मना रहा हूं। Ka PMJDY ka plie ïa ka rynsan na ka bynta ban pynthikna ba ki nongshong shnong kin ïoh ïa ki skim pynroi bad kiba ai jingmyntoi ïa ka imlang sahlang kum ka Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana, PMJJBY, Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana, PMSBY, Atal Pension Yojana, APY, bad Pradhan Mantri Mudra Yojana, PMMY. Lyngba kine ki skim ki nongshong shnong ki lah ban ïoh ïa ki jingmyntoi kum ki subsidy ha kaba ïa ka pisa yn phah beit sha ki bank account ne da ka direct benefit transfer. Haba kren bad ka DD News, u Assistant General Manager jong ka Andhra Bank, u Benjamin Bezra, u ong ba ïa ka PMJDY account lah ban plie ha kino kino ki tnat jong kino kino ki bank. Kiba plie ïa ka account hapoh ka PMJDY ki lah ban leh khlem da hap ban thep pisa ei ei. Hynrei lada ki kwah ban don ïa ki checkbook, ki nongbuh pisa ki hap ban thep khyndiat ka pisa ha ka account jong ki. U la batai ruh kumno ban plie ïa ka PMJDY account. Shuh shuh u la ong ba palat 700 ngut ki nongïoh myntoi kiba plie ïa ka Jan Dhan account ha ka bank jong ki. Jan Dhan Yojana schemes, as everybody knows, just our Prime Minister has launched this scheme. And this is especially zero balance accounts. This is for, Pradhan Mantri have launched for especially these lower groups peoples. Those, as we know, every banks now at present they have fixed some minimum balance, so opening balance. So while they open the account, they have to pay this fixed balance, like 1,000 or 3,000, like there's some different different brands, they have different different opening balance. But in here, Jan Dhan Yojana, they can open with zero balance. No need to require any balance to open this accounts. Number one benefits this, he can open without balance, zero balance. And we can provide RuPay card. And customer also can avail this insurance like PMJDY, PMSBY, like accidental benefit 2 lakhs. So these benefits he can apply, he can get. And even overdrafts, if he can run the account nicely. So government also providing overdraft facilities to those customers. And he can also avail the loan, Mudra loans from these accounts. So there is a lot of benefits from these accounts. Maximum balance, credit balance is to maintain 1 lakhs. It should not be exceed than 1 lakhs. And average maintenance means per day maintenance at a one times he has to maintain below 50,000. That's some restriction is there. Okay. Total we have almost 700 accounts, this PMJDY. Okay. And few customers are availing some Mudra loans we are giving. So we have given some overdraft facility also. Some customers, some important customers, those who are doing some little, little business, suppose pan shop, vegetable shops. These people we are giving little, little loans, overdraft facilities. And these are the benefits from there. Ki jingmyntoi bad ki jingshakri ba la ai da ka bank ïa kito kiba don ïa ka PMJDY account ka long ba kam don kano kano ka jingshah ot pisa. Ki nongïoh myntoi ki lah ban thep ïa ka pisa ha bank lane ki lah ban thep lyngba ka ATM. Ki nongïoh bynta ki lah ban ïoh ïa ka pisa ne ka bhah jong ki lyngba kino kino ki lad thep pisa ka juk mynta ne electronic lane ki lah ban ïoh ïa ka pisa kaba la shu thep sha ka account ne ki lah ruh ban ïoh da ka cheque ba la ai lyngba ki tnat sorkar. Ki nongbuh pisa kiba sei ïa ka pisa haduh palat saw sien ha ka shi bnai kin shah khate katto katne ka pisa. Ïa kine ki nongbuh pisa yn ai ruh ïa ka RuPay card khlem da hap ban siew pisa ei ei. Ka DD News ka la ïoh ban ïakren ruh bad ki katto katne ki nongïoh myntoi kiba la ïoh ïa ki jingmyntoi jong ki hapoh kane ka skim. I Kong Veronica iba long i nongdie jingdie harud ka surok Police Bazar i la ong ba i la plie ïa ka account hapoh kane ka skim hadien ba i la tip shaphang ka jingmyntoi jong ka Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana. Plie ka dei zero balance, long kan long ka jingïarap ka jingmyntoi ka jong phi. Ba ha ka por phi lah ban thep ïa ka khyndiat khynsoit ban buh 20 ne 30 tyngka man ka sngi pynlang. Mynta bad phi ong mynta ka na lah ban thep man la ka sngi ne ha katba phi don lad lade ma phi. Phi thep 20 ne, 30 ne, 50 ne, katba phi don lad lade. U Angkur Paul uba long u nongdie dukan ba die ïa ki jingsleh pynbha briew u la ïathuh ba u la plie ïa ka account ha u snem 2014 mynba ka sorkar NDA ka la pynbna shaphang kane ka skim bad ki jingmyntoi kiba lah ban ïoh na ka. Shuh shuh u la ïathuh ba mynta u la lah ban shim ram lyngba kane ka skim. I am using the zero balance account starting from 2014. 14. I open for just for saving the little bit money. Yes, I got many account benefits. Just like I can take loan, smaller amount of loan I can take. I can keep at least 1.5 to 2 lakhs rupees in this account. Ji sir, फ़ायदा तो हो रहा है, लेकिन इसमें और अपडेट करने की ज़रूरत है। फ़ायदा तो बहुत लोगों को हो रही है। अच्छा ही हुआ, खुल गया है, पैसा वैसा भी आता है उसमें। हाँ। और अच्छा ही चलाए हैं मोदी जी, जो खाता वाता खुल गया है। और क्या बोलूं? हाँ, इससे फायदा हो रहा है? हाँ। फायदा हो रहा है। फायदा हुआ है। U Nandalal Singh uba long u nongïoh myntoi lyngba kane ka skim u la ong ba u la plie ïa ka account jong u ha u snem 2015 hadien ba u la ïohi ïa ki jingpynbna lyngba ka TV ha kaba u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la kyntu ïa ki briew ba ki lah ban pynrung kyrteng ïa lade hapoh kane ka skim. TV में प्रचार आ रहा था ना कि मोदी जी जो जीरो बैलेंस खोलो, उसमें क्या क्या फैसिलिटी मिलेगा, तो हम सोचा चलो हम भी खोल देता है। तो एक तो हम भी खोल दिया उधर में। बाद में 500 रखा, तो फिर उसमें से थोड़ा थोड़ा निकालता था, कभी कभी रखता भी है। और अभी तक तो इंतज़ार कर रहे हैं कि कुछ फ़ायदा मिले, लेकिन अभी तक तो नहीं मिला है। बाद में क्या होगा? इसमें फ़ायदा तो हो रहा है, बट इसमें थोड़ा अपडेट की भी ज़रूरत है। बहुतों को तो हेल्प हो रहा है, पर मुझे नहीं लगता कि सभी तक ये पहुंच पा रहा है अभी भी। बहुत ही फायदा हुआ, मोदी जी ने जो पैसा दिया। बैंक में जाना पड़ेगा, इसलिए नहीं जा रहे हैं, क्योंकि वो कोरोना की वजह से। हाँ, हाँ, फायदा वो, मतलब, ऐसे खबर लगाए हैं, लेकिन आ रहा है पैसा। Kat haduh mynta la don kumba 40.63 klur ngut ki nongïoh myntoi kiba la don ïa ki bank account lyngba kane ka skim ha ka ri, bad baroh lang ki jingdon jong ka pisa ha kane ka account ka la kot sha ka 1,29,811.6 klur tyngka ha ka account jong ki nongïoh myntoi. Shuh shuh 1.26 lak tylli ki bank mitras kiba la ai ka jingshakri ha ki jaka kiba ym don kino kino ki tnat jong kino kino ki bank. Kane ka skhim kan ïarap ban pynlah ïa ki briew ban poi shisha sha ka thong jong kata ka Jan Dhan se Jan Suraksha. Bureau Report, DD Meghalaya.